where kinoyalam jonga MSSASA East Khas Hill District Shaka General Meeting kinoyalam jonga MSSASA jonga East Khas Hill District Unit ki khot bat ki where ya baro ki paranong hikai SSA bakin wan shaka General Meeting kaman salong haga pratrik jong menta ubnai November jong menta usnam hajar hosan hapo jong ka khasi National Dorbar Hall Maukhar Shalong kaban long haga por kumba khat wei ba jem menstap kumta lingba jong ka kerwo khubor bala pha da ubabu jejelengkhoi ubalong ru hagi jukupor u General Secretary jong ka MSSASA Jongga East Khas Hill District ula khot bat kentu ya baro ki parano hikai SSA kiberon hapo jongga East Khas Hill District baken pelaj por khnang ban wan sha kene ke General Meeting ban yo ban Ukraine ya ki kam ki kongsan bat ki wei pat ki mat ki badon kam jong kino hikai SSA kiberon hapo jongga East Khas Hill District kani ke kerwo kabala pha da ubabu jejelengkhoi ubalongru General Secretary jongga MSSASA jongga East Khas Hill District ngadon hangne menta ban pente pakmat jongpi ki paranoi kai SSA ki badan po East Khas Hill District ba nakaliang jungi in yo ban khot ya ka General Meeting jongkin kai SSA ki badan po East Khas Hill District ha ka pratrik kamor kanik sisajan hangte po khasi National Dorbar Hall ha ka por kharwe be step tumtaling ba kanik kubor nakaliang jungi kinoelam ni khot ni wari phi kinoi kai SSA ki bulan po East Khas Hill District so ba bani wan khanang ani meeting khanang bangini obani krani kam ki ba kongsan ki ba don kam jongi kinoi kai SSA khublai sibon khublai sejarngo